Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. U President jong ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha ka 22 tarik Naitung 2023, u la hiar sha Khliehriat West ban pynrung dkhot ïa ki paidbah jong ka East Jaintia Hills District kum shi bynta ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party na ka bynta ka election MP bad ka election MDC ki ban sa long shen. Haba kren ha ka jingïalang, u Bah Ardent u la ong ba kiba bun ki ñiew ba ki nongshong shnong jong ka Ri Lum Jaintia ki dei kiba riewspah. Hynrei ha ki jaka kiba u la leit, u la lap ba ki nongshong shnong ki dei kiba duk bun shah ban ïa kiwei ki jaka, bad kiba dang sahdien ruh ha ka bor pyrkhat bad ha ka liang ka roi ka par. Ha kajuh ka por u la ong ruh ba ka politics ha Ri Lum Jaintia ka dei beit ka politics jong ka bor pisa, ka byrngem briew bad ka politics leh jubor. Shuh shuh u la ong ba kane ka rukom long jong ka saiñ pyrthei ha kane ka thaiñ ka sdang ban pur wat sha kiwei kiwei ki bynta jong ka jylla. Bad kum kane ka politics ka la rung hapoh ka constituency kaba ma u u ïakhun, hynrei u la pynpaw ïa ka jingsngewtynnat ba ki paidbah jong ka constituency jong u lyngba ka Voice of the People Party ki la ïeng pyrshah ban pynrem ïa kaba kum kata ka politics. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang u General Secretary ka party, u Dr. Ricky AJ Syngkon, uba dei ruh u kyrtong MP jong ka party, ki nongïalam jong ka party na East Jaintia Hills ba kynthup ïa u Bah Damewanhi Rymbai, u Bah N Dkhar bad kiwei kiwei. Sha ki kyndong ki kynshoh jong ka Jaintia Hills nga la i. Bad nga ju ong ïa ki khynriam shatai, phi ong ba ki Pnar kiba riewspah, lane ba ki nong Jaintia kiba riewspah ba ki don dewïong. Hynrei nga la lap ïa kiba duk ha Jaintia Hills ki kham duk ban ïa ki khynriam ïa ki shatai. Bad ka duk bad ka sahdien ka bor pyrkhat jong ki nga la i sansot. Nga la leit kine ki shnong kylleng kylleng. Nga la ïaid, nga la i. Dei namar kata ka daw ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh. Ki paidbah ki shah ban beit. Kaba ki paidbah kim ïoh ïa ka kamai ka kajih kaba biang. Ki paidbah kim ïoh ïa ki lad jingsumar kiba biang. Ki paidbah kim ïoh ïa ki lad jingpule kiba biang. Kaei ka lad? Dei tang ka synshar ka khadar. Ka dei beit ba ngin jied ma ngi khmat. Ka dei beit ka jingstad jong phi kumno ban jied ïa uto u MLA. Lada ngi bakla hangta, kam don jingmut ba ngin ïa kren stad ïa kaei kaei ruh. Lada ngi dang bieit ban jied ma ngi khmat. Ka jingthrang hi ka jingthrang ba ka sorkar kaba khuid, ka sorkar kaba thrang ban trei na ka bynta u paidbah, ka dei ban wanrah ïa ki lad jingsumar kiba biang sha u paidbah. Ka dei ban wanrah ïa ki lad ki lynti ka pule dangi, ki skul, ki college kiba biang na ka bynta u paidbah. Ka dei ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong u paidbah. Ka dei ban pynriewspah ïa ki longïing ki longsem kiba don ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kata ka dei ka kamram jong ka sorkar. Kan myntoi ïa ka sorkar, kan ai ïa kata ka insurance scheme na ka bynta kito kiba pang ba shitom lyngba kata ka NHIS. Katba ka bill pat jong kine ki hospital ka long kaba rem, kaba kin hap ban sei hi na lade. Ki paidbah mynta wat lada ki la ïoh ïa kata ka NHIS ki dang hap ban shim ram hi. Namar ba ka kamai kajih kam don ha ka jingim ka jong ki. Mano ba long ka daw ïa kane ka jinglong ka jingman jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi? Kitei kita ki nongsynshar kein kiba la synshar ïa ngi 50 tylli ki snem. Ba kum u nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ, ngam donkam ban batai ïa phi ka politics kaba kumno ha Jaintia Hills. Kumba phi tip bha, ngi ruh ngi ïoh jingtip ka long kumta. Namar kata ka jingkren bha ba ka politics ha Jaintia Hills ka ïapher na ka politics shatai shapoh ki jaka ki jong ngi. Ka politics hangne ka dei beit ka politics jong ka bor pisa. Ka politics jong ka byrngem briew. politics jong ka leh jubor. Bad kata nga ngeit ka dei ka jingshisha. Kane ka rukom, kane ka jinglong jong ka saiñ pyrthei kaba sniew nga lah ban ong, kaba bakla na kane ka district, na kane ka thaiñ, ka sdang ban pur kiwei kiwei ki bynta jong ka ri kaba ïeit ka jong. Academ B bad C. Kumno ka C ïa A plus. A plus kiba bun kiba ïoh A plus mynta ki dei kine ki kyrtong rem. Kiba rem ha ka MLA election. Hynrei kiba don ha ki party kiba synshar ïa ngi mynta. Ka lah ban ong ha ka NPP, ka lah ban ong ha ka UDP, ka lah ban ong ha ka HSPDP. Wat PDF, BJP, kumno ka thung ïa kita ki nongtrei party jong ki. Thung chairman ai kyrdan A plus. A plus ki siew ïa kata ka honorarium 20,000 shi bnai. Nangta ka kali jong u driver, lada ai kali driver ki ai 600 tyngka shi sngi. Ha ka jaka jong u kali u driver, 600 tyngka shi sngi, bad phi. Kaba nyngkong honorarium 20,000, 600 tyngka shi sngi, sa multiply. Nangta 250 litar ka umphniang bad 4 litar ka mobil shi bnai. Nangta ka bai dawai free. Lait ym donkam, da pang kine ki chairman, ym don jinglut bai dawai, ka siew ka sorkar. Ka telephone, kawei ha office, kawei ha ïing. TADA by 8 by 1. Kat ka kyrdan jong officer ba don ka grade 1. Nangta ka bai wai ïing 20,000 shi bnai. Da don ïing la jong ïa shi bai wai beit. Kata furnishing house ban pynitynnad ban pynbha ïa ka ïing. 2 lak shi synsiew. Da u bat shi snem ruh 2 lak, u bat hynriew bnai ruh u ïoh 2 lak. Nangta ban pynbha ïa ki shuki ki miej ki jaka shong ha ïing, 40,000 shi snem. Ka bai elektrik 5,000. Da poi ka bai elektrik 1,000 u ïoh 5,000. Bai sha bai lut hospitality charge ba wan ki briew. Nga tharai ba la election tu nong leh nga wan la duna hi. Tangba 8,000 sien ïoh beit. Nangta newspaper, magazine. Don shibun kiba nga tip tikna kiba election nga tharai kiba nang ban pule magazine. Ki ïoh ka bai magazine. Nangta ki don sita ki nongtrei jong ki, ki PS, ki steno grade 1, ki steno grade 2, special assistant, LDA, typist, driver, grade 4, da kheiñ kylluid kita ki nongtrei ba khot 12 ngut. Bad ka election ba ka ïoh nongtrei 12 ngut. Ngi MLA jong VPP tang PSO ngim donkam. Kine bad ka ïit ïong, bad ka rah pulit pahara, bad ka rem. Mutdur ma phi. U paidbah pat u samla u ïoh kam ïoh jam. U samla teng teng u hap ban sangeh ha shipor ha ka jingïaid lynti jong u ha ka pule dang ïa namar u duna. Pisa la ka duna 5,000 hap sangeh noh, kata kine 8,000 shiteng u ïoh tang ka bai sha. Lada ngi hun tang ha ka jingkhñium bad ha ka jingud, ngin ym lait ha ka sngi sha. Kane ka jingai license ïa kine ki briew kiba heh spah ba kin tih rung ïong da ka machine, hato kata kan pynbha ïa ka barim? Ka pynduh jai ïa ki. Dei namar kata ngi donkam ban sngewthuh ba kum ka Voice of the People Party ngi kwah ha kajuh ka por ban peit ba ki kam kiba ngi trei, ki kam kiba ngi trei kim dei ban pynsniew ïa ka barim. Ong kane ka sorkar ka pynbna katno sien khamtam sha Jaintia Hills, pynbna ba ngi la plie u dewïong. Katno ngut ba ïoh ki dewïong ha Jaintia Hills? Dei namar kata ka daw ngi donkam ban wanrah da ka rukom pyrkhat kaba stad. Bad kata kan wan tang na ki nongsynshar, ki long ki nongsynshar kiba pyrkhat kaba beit kaba khuid na bynta jong u paidbah. Hynrei lada ngi la ïoh ïa kita ki nongïalam ki nongsynshar kiba ka jingthmu ka jong ki ka long ban ngan kamai spah, wat khmih ki por election kin ai lut ïa phi, katba phi donkam. Ki tip lut ïa ka jingeh ka jong u paidbah ar bnai lai bnai shuwa ka election. Kim don ha constituency baroh lai bnai ban ïakynduh ïa u paidbah. Hynrei ynda la dep ka election, ym don shuh ha constituency. Bun kiba shong ïing sha sor Shillong. Da hiar sha sor Shillong ki la leit sha nongbah sha Delhi. Kata ka dei kaba u paidbah u mad ha kine ki snem, haba um nang ban jied ïa ki nongmihkhmat. Bad ngi tip ba uwei pa uwei u MLA u ïoh ïa kata ka MLA scheme kaba ka sorkar ka mang man la ka snem lyngba kata ka scheme sha ki paidbah nongshong shnong ha Khliehriat constituency, ha Sutnga constituency, man la ka constituency ha Nongkrem ka sorkar ka mang katta. Ha kane kaba la dep ka sorkar ka mang haba kheiñ kyllum ïa ka pisa, ïa ka MLA scheme ka jong u MLA ka la poi haduh 1337.5 lak. Lada u MLA u bret lut ïa kata ka 1337.5 lak, ym dei shuh ban don ki nongïing kiba shong ba tap u phlang lane da ka tin u pniang sharak. Lane la lah ban kyrshan kiba bun ki samla kiba seng kam seng jam. La lah ban ïarap ha kiba bun ki rukom kiban kyntiew ïa ki khun samla ka jong ngi. La lah ban kyrshan bai seng bai dang wat ïa ki khun samla kiba sdang ban ïeng ha la ki jong ki jam lyngba kata ka 1337.5 lak. Ka Voice of the People Party ka kren shai ïa ki paidbah ba ki MLA jong ka Voice of the People Party kin pyndonkam hok ïa kata ka MLA scheme kumba ïa la ïaid lynti ha kine ki snem kiba la dep. Ïa ha kane ka nongrim leh kylleng kylleng ban pynsngewthuh lem ïa ki paradoh ki parasnam ba ngi donkam ban wanrah ïa ka jingkylla lyngba ka synshar ka khadar khuid ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka dei tang lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Ngin ym sngap, ngin ym ailad ïa kato ka kyntien ban ong ba shatei te sha Jaintia ngim lah em, kynmaw. Ngim dei ban ailad. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, ngi long kawei ka jaitbynriew. Ngin ïa rai lang shipara ba ngin ïakhun ïa kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ba ngin wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Khublei shibun ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah!